Ka Meghalaya Healthcare Association Southwest Hills District hak sengisajan kar potrik uyayong arjar arpusaw hak sin banengkong kalayo ban penlong ya ka free medical cam hak senong tenai Southwest Hills District hak bada kispangut ipadba jong gani kathan kalayo ya ka jing sumar ai harangkat kidawai deshin kani kalong shisha ka jingkerku ka bakraw ya kani kathan haswa ban ai gijing sumar ai badban samru ya kidawai na kaliang ka association kalayo ban penlong ka jingilang balengkot ban pensai padba halor kani ka association kabala penyat dauba lasbon karlengdo president jong kaseng MHCA Southwest Hills District berkejingkren na ka Dr. P. Kia Drugs Inspector Southwest Hills District ka kongsan na ka ba ay mensim ya kani ka association ba kanya cakman bakanam kut tang hangni na kabentaban gentiu ya kakot ya kia layoru ya kejengkren na uba David Karsati President jong ka Meghalaya Healthcare Shillong uba John Paul Karlengdo Secretary ka Meghalaya Healthcare Southwest Hills District Unit harangkat kajingedon lang kiriurang ba jong gani ka sinong Ublay hango ublay nong bo nong thau uba la penla bangin ya poilang hangde chairman uba penya ye de jinglang ba lasbon ublay shibon idan hangde I district drugs inspector I balong kaway na ka officer ka banpet ya ka district bro kaway ha ka bedai bat kidawai nantang isno kemenru ba ki don ki doktor ki bala ai ya kapor ka bakoror jongki bandon hangne hakani ka sgi ka bamta ya ka ba ka eastern Southwest Hill District ka organize lane ka penbet ban ai dawai free medical camp ong pareng nge ai kublay ru yaki staff nos ki bala warna kat bat ki doktor nang tabat ki member jong ka Southwest Hill unit bat tam mapi ki pajba nga keteng jonga deba David Karsati ngala day ngala don haka liang kene ka seng la slembha ngala shangi kirindia brokaway bat nga shemba ka jinshai syakaway pat ka state harindia ka kam shai mla badan dia kata tikini ke medical kam hi kam day menta kasi ya ka bangi ai ye kita dawai kam kut ta hangta andre kini ke masik jong kini ka sngi ya ka baki doktor kita nang ni ki bre ki batep chapang ka kam dawai chapang ka kam dawai ki bapek ya ka yat ka bit ka biang jong kinong de dawai idan hang ni ka jing put jong kini ka health kam ka day tang menta kasi kam day ban kut tang menta kasi habaro khot kirindia ngi squat ban ong ye phi ko kinong song snong nong kendong kiba song snong kendong ka ai ka masik ka bangiran kam bang organize kini ka medical camp kalong ba pimdai ban la rain ban kren ban ya tho ya ka jing sitam jong phi ya ki doktor dan kinong kendong ki bala rain ban ya thoru wa jing sitam ru ilayat iladon ka medical camp ka bangile arjar khan dio sakitan chacentia sata sekendong ba udon umriu basitam langut sangut tre ban ya thoru doktor bat entre ruban le si doktor tang stang ban sitam le si doktor nama ki doktor kila ban ong pi la de kimla ban sumal hang ni ha bo kurwat le ne po pesi kila ban phai pi kham se jingai e ka jingmut jong ke ka medical cam menta kasi kalong ba phi dei ban long ki breu ki bai dei perlok ki ba sno shngain ha ba phi le ban cha sumar ban yo tho ya ka ching sitam ke jong pi ka ek sistem ka phidan namar ba ka chik sistem menta kala kham start pan wati doktor boro na perkat mensuat mo ani mensuat tang ki doktor sudah tang ki MBBS la biang rementa hablai polis shu namar ka ching pang ru ka start kat kumaya ke perthai namar kita kata ngam kwa ban kren jiro ya ka sim ya ka por
Tina kaliang chong ka Meghalaya Healthcare Association ngila persyang manora kidawai kanom yahap leseru te ya kata wat nom seloi ai mo da kabam dap nang ne da kabam yahap nang ne ki doktor jongi ki badan hang ne ba ai ka service ke balong ke ba lailo ya pi kila ban ai pa ya pi na kawai pat saka te nganam kren jrong tam de yangi hane ban wan ya kren te ai kuble ya pi ber khoi ai ba kene ka jing stang kalong ka jing stang bat kan jing ka jing rap jing kalong ka baret henrei ka jing kerku pide ban yo ka babon te tang de kene kintin ki bat liat kublai shibon ke hakane ka arthau tarik panai april ngi kum kane ka Meghalaya Healthcare Association ka unit yang ka Southwest Khasi Hills ni penlong ya kane ka free medical camp ka banang kong kane ka long kum ka wei kalat bangi sakri pajba ha ka jing ai dawai ha ka jing sam dawai wat ha ka jing pen itu ki pajba kumno ban sumar bat kumno bandi ki dawai kane kadai kasin ka banangkong handrei ai i ba kalong ki ka bajop teng ai kublai ki para dekot jong ka association jongi batru yo presiden banawan balawan nadu nasilong batru ya ka dog inspector kepala don mentah ha kapoba pri ya kaneka kam teng ai kublai ka sinong ka thau ai kublai ru baro ki nongwan ki nongpang ki balayo jing mentoy na kaneka association ha kaneka sengi ta kini ki kentin kublai sibun kublai sibun cerman penyai kaneka jingalang mentah sengi ki doktor jengi badan hang ni Iba David Cassidy, Presiden Jangka Meghalaya Healthcare Association, bawala awan nasional. Iba long aku imen bayajan jong komen bawan dan lawat i mentagasi i menteri jangka ni nasional. Staff nurse jangi kiri orang ba, bat kubjur idikot jangka Meghalaya Healthcare Association nak mau kerwat unit. Tinggal ngadap dak jingkimen ba ngala bandan lang bat ki mentagasi hang ni bat kade ru pasien ka banekong ba ngala ban yadan lang bat ka health cam bala pendap hi daga organize hi daga ni ka Meghalaya Health Cam Association ni Healthcare Association jongi ngawan hang ni kum ka chief guest ring ngawan hang ni kum ka yeng ka sem ban ya pringai lang bat hi ban ya ai mesin lang bat hi dengar uklam da Islam aku awan ai ka jing player ya ka Meghalaya Healthcare Association kam tamai makruat unit ka bala organize ya ni ka health cam mentagasi but kane ka pen i ba ma phiru phidan ngata ka mesim banyak trelang banyak tentiu ya ka koi ki khia haka imlang salang jongi di ukit bokit uyang ruba pinam kut nak tanhang ni mo hanrei ki kam ba jong ki ai kinang pinang la ban tre nakapor sa kapor ti nasim ru ya kane ka kabu siar mentagasi ban bo ka cingkat pa rapi ki drug licenses ban kinong dia dawai haki pharmacy mo ba om tang ban sudi ki dawai rei to siem ya ka cingkit kle ban yarap ban batailam ya ki briru ba habaki pang system kita dei ban check up haki doktor mo dei ban su jadi dawai kelumar hi nagar pa dia pi ki pai bang nakwa ban ong ba kacing di dawai hi lani kata self medication mo ba ong ki pareng kam dei ke babah da le leiru dei ka bo nang bo pen ban ya ke jing ma ha met ke jong pi namar kata kedau tulong ki ba start ba husian but to let ban check up ha ki doktor ki bala da pen tibit kane ka kam ki claim da pen slam hiru ngakwa ban sesin pat na aku aban kit bot kit ruang ya kan ni ka Meghalaya Healthcare Association ni borok kawai mo jong ka Meghalaya jongi papinang kiyo sa prang hakikam ki jam jong pi papinang ya trelang ru bat ka department jongi mo ban kritie ya ka koi ki kia ban ai ka jing sumar ka bahatam haki bapang ki bastom haki imlang ka salang ka jongi
tinga kibak kirwel ya piba ro gi bedan hani kipai ba mo pin sumar bahai lagi ba pin yo kamet ke bakwa ke bakia to shim ya kani kala ka buksiar na kini ki doktor joni ki badan hangni menta kasi ki tangkini kintin please bone Letar ngam please dan ya kani ka help kam jongi hakani ka sinang tenai